Kinong yalam bahakli ka Henyau Trap National Liberation Council hakasni thoding kelapen pau bakim la satya banwan yashim benta hakajunya kren yasuk tat hadu baka sorkar kalaweng no ya baro ki case basa persya yaki badru banyasoya kasos kular sange yasian haka kerwo chairman ka HNLC ba Bobby Marweng ba General Secretary kam Public Secretary ba Sain Kupar Nong Trau Ulaong ya menta kajunya kren basdang jong kajunya kren yasuk kalas dang hapo kajing pitin lenti Vice Chairman Barim Jongi Henry ga sorkar kalapen bor halor kajingwan yashim benta u chairman bat u General Secretary Ngiladei ban kren syai batat hadu balaweng no ya baro ki case persya yangi lane la yasoya kasos kular sange yasyat u chairman ka HNLC lane General Secretary kin omla ban yashim benta hakajunya kren kila ong bat benrap kaseng kalapen kamti ha Vice Chairman bathamai te miki lalu ba unpet ya kakam ya kren yasuk bat ban bisharu ya kajing ya jong kakam uba Bobby bat uba Sain Kupar kila ong baka HNLC kakwa bandon ka political dialogue bat ka sorkar India kum kajing persyang banwan ra ya kajing suk bane shirta ngingej skam badon kam ya kajing penbet da ka bor Sain Perthai banyo ya kajing suk ka bane namar kata kalong ka bakong san ba kajing kren yasuk kam dei ban syate da ki kendon lada dei ban bu da ki kendon ki dei ban long ki bala menjur da baro arliang mamla ha kajaka ban sule don bor da ka wei kaliang marwei kila ong haba pen pau da kajing kren yasuk ka dei ka bala penlong ka bala banwan ra ya ka lenti jing ya penbek leng ba ki jing ya kren kinong yalam ka HNLC kila ong Henry ka sorkar India ka khmi ban penman ya kine ki jing ya kren kum ha ka dur jong ka jing pendem ne penkut ya ka jing king atyar ngikwa ya ka jing suk ka bane shirta ka badon ya ka jing lai lut bat ka jing bishar ka bahok haba itu bat burom ya ka jing sneu khia bat ka jing angnut jong ki pat Henyau Trap kum ka jaj ben riu ngi persya jur ya kanu ka jing ngej ha ka jing suk basipor ka bala ban kta ya ka jing don kum ka jaj ben riu bat ka hok ban pen ya hi ya la ka jong ka jing im kila ong